Kani gidi gidu dashin Meghalaya bi ibten subhai phi baro shang ni thup kubor man thak jan me shoban pash ki kubor bi bnai pitch mai mat bekong san Kathan chite lam ni kalong kum ka linnong pating shan ha ka jingki shoprang ka India ong modi Tirwa ka Meghalaya banthau ya ka high level committee bine khunia ka jingjabo shilinter ka khappo Assam bat Meghalaya Kem ka kinhun ki pulit yo brio bele klamakor ka khna school ha Shillong bele jingmut ka Child Rights Commission ya ka jingsngan ki khna ha ki school Badia kendu ki MP ke Indore ya ki officer ke jelaban mi pnia halor ke jengwat ki shijer hasora kula menteri rangba man ai ke jengkershan ke bapura Ki kubor ki babnia menteri rangba do kari Narendra Modi ne kasngiu laong ba kasikim ba kathan chite la mi baro ka wei ki longkum ki linnong batingshan ha ka jengkeu shaprang ka India Haba ajing krenling ba ka juksta technology ha ka jing rakhe dap san postnem ka sikim umodi ula ong ba hakini ki shi postnem baladep ka sarkar kala bu akhmat e ya ka than chite la mingi haba phai ka jing ya lenti jo ka India ha ki kampen roy menteri rangba do ula ong ba ka ri kala ya chakmat ha ka dei ba ka act is policy haringkat ka mensim bashit hem jo ka act fast Umudi lakdauru bahagi snem banwan ke India ka kermen scam banlong kum ka bor ka baklan ka perthai hakaliang ki kamile kai bat ki samla ka than chte la mingi lem bat ka sikim kindoni ka benta ka bakongsan hagaman pin urlong ya kani ka jing angnot हमारी सरकार नॉर्थ ईस्ट को विकास के केंद्र में लाई है हमें एक्ट ईस्ट के संकल्प पर एक्ट फास्ट की सोच के साथ काम कर रहे हैं अभी कुछ दिन पहले ही दिल्ली में नॉर्थ ईस्ट इन्वेस्टमेंट समिट हुई इसमें देश के बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट बड़े बड़े इन्वेस्टर शामिल हुए उन्होंने सिक्किम सहित पूरे नॉर्थ ईस्ट में बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट की घोषणा की है Ka Meghalaya klaterwa banthau ya ka high level coordination kam joint action committee ban khmi bnya ban penyor ban petre kam ki lat kilinti ban tela kam ki jingjabo hasilinter ka khappo jong ka Assam ban Meghalaya Chairman ka Meghalaya State Pollution Control Board R Naina Malai ula ong ba ka committee ka blaterwa ka thmu ban wan ra lang yaki officer na baro atli ki jala na banta ban lam lenti ha ka ban ya chakamat ba ki jing persang ki ban te la kami ka jingjabo ha ka jakap deng jong ki karkhana bernihat kani ka sin jam menta kadang ap ya ka jing menjur na ka sarkar Assam In order to keep the collaborative activities to control the pollutions, we proposed coordination cum joint action committee with officials of the Assam government. So the proposal has gone from the Meghalaya side, and however the reply we are awaiting. Ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights kalarai ban pelejumut halo ka jingsngan ki khana ki school nakaliang ka chairperson ka agatha ke sangmak la ong ba ka wei na ki kamba hakmat e jong ka commission ka long ban penlong ki school ka jaka ban pule na ka benta ki khana ban sei ya ka benta ka bapakatam jong ki kat ba kinang he nang san Kalau ongru ba katu kat ni benai hashwa ka commission ka IT ka jingterwas ka tanat social welfare ka so ka pedeng ban penlong ki workshop Kanang bat pen sa priang ke jing tip halo ke jing don kam bat pen bhai ke jing sngan jo ki khana ki school. My priorities here as a chairperson is the safety of children in schools and making schools the place for children to learn and become the best versions of themselves as they grow up. There is in fact like a handbook created by the NCPCR which is mandatory
and all schools are supposed to be implementing it. And currently, my knowledge is that many schools in Meghalaya do not implement the safety handbook. Ka kinhun bekerpang ni special team ki pulit ka East Khasi Hills ne kasni kilayo ban kemno yo human gogoi ba at pusaus nam ka erta ubana Jorhat Assam halor ka jingkno le klamakor ya ka wi kana school bat ban chandro da ka mobile phone ha ka art puwei trik ujemang ya uni ubrio lapan itu nin kasngi ba kem menta kasngi na kayeng sa ki bahayeng ki jong u na kasnong barku ku rachwa ha Jorhat Kakinhun pulit kalalap ya ka mobile phone kabala pendon kam da uni ubla sya keno don keti lembat kiwe ki sabut kibla yok ban kurup. Ya unu brio on salik ra ha district court Jorhat, but hadin bala yok jingbit on sawan ra ayu u sya ka yeng bishar hashalong. This came out. Otherwise the victim probably would have just kept quiet about it. But because of this thing going viral and all that, then we have to trace the victim. And after tracing the victim, I find the victim, then the victim's guardians and parents gave a complaint. So I think it's very important, it's imperative. We've been emphasizing this to homestays, hotels, offices to have CCTVs around. Ka kinhun ki arngut ki khot bakantup yu MP ka Lok Sabha na Indore Ushankar Lalwani baru MP ka Rajya Sabha Sumer Singh Rusalanki negasi hilai kendo badu Chief Secretary ka jela uba DP wa lang lembat ki he officer pulit ban kmi pnya ka jinglong juman ha bagi day ba ka jingwan ka benta ki shijur na Indore ibla ja ngai ha so ra ka alpasau trik ujemang ha ba crunch klap thai khubor ulalwani ulapen pawe ka jinghun ka be day ba ki sinjam ki bla shim ban lap ki ti arngut ha ka wei ka liang Menteri Rang Bak Jelau Konrad ke sangma ula kular ban ai ke jingkershan ke bapura ha ke banwat ikite ki shijur ke belajar ngai. Missing a couple before 5 or 6 years. We have talked to Chief Secretary and police officer. They told we are doing our level best and wait for time. We will come out the solution. We are using all the possible technology also available with us to help us in our endeavor. As you're aware, this is the pre-monsoon area of the time, and Cherrapunji and that entire belt is known for heavy rainfalls. Hence, it's a very, very difficult task as we move along, but we are giving it our best to ensure that we're able to find the couple. MP ka Lok Sabha na Shillong Dr. Ricky H. Sinkon ula kentu ka sarkar pedeng ban shimkhia ya ka bhaga mya chungi dong shong shnong ki besong basa ki khaput hashwa ban shimran ka benta ban ya chakmat ba ka jingker sainar ha khaput bari ba ka Bangladesh ki nong shong shnong ki don ka jingshak tiang yo ba ki do no ki jakarep ka balong ke lat kamai na ka benta ka jongki la da ya chakmat ba ka jingker sainar MP ula ong ba kinu ki sinjam ki ba ka sarkar pedeng ka shim de ban le da ka jikit klie da ka bedai ka bha ka mya chki pat ba ada long kum no ru Baju ko Paul Shaw bakin rai kata inde ban klek ki don ki parliament sem ki ko do ki don ki chaka ta joki ki ba dalam ka kala kamai jakko joki kita nak kalian coba sekat dia atau don kalau kamu kaji mau kaji muncul kabakan le itu bakam ban ger sangarsa ka hapu ban khatu yang tak kami kalau we jong itu kita shop Hakaju Gaporu MP ka Lok Sabha na Shillong ula pinsan biang ya ka jingyeng jong ka seng jong u ka Voice of the People Party persya ki khrdop lum khajna bian u Dr. Ricky H. Sinkon la pensyai ba ka seng DPP kam don hakaliang ban weng ya barok ki khrdop lum khajna na markatip ki jong don kam jong ki khrdop lum khajna ban penmi khajna ula ong ba ka jingbu ki te ki khrdop lum khajna de ban lek ki kendon jong ka an bat kamla ban tre kam bian warja India ek baca kim krong kat kum kabalabu dewan krong arspa naik so ki krong hadu paspa kum kitu dari kepada sarkar ini kum krong pada dalam ya kita should meet
Syari syatai pun kita kerja. Kepada parti kekeren ke manifesto. Dan ke bah ini ihap ane kum ikendong lalu LP terkritisi cara kerja. Ka National Health Mission kala mencuri ka kontrak ka bahan riu pon kendai kelur tingkana ka bentaban pun mandur themai ba benchna ban penkre iki jaka sumar bokongsan joka emlang salang ban penkelai ki ki first referral units ki batrekam kumshi benta jong kani ke jing sedang karyang do CHC ha West Khasi Hills District ha ringkat bat ka namdong CHC ha West Giant Hills District bat ka pathar khma CHC ka Riboy District kilasha je na ka bentaban penbhai ki Lakmi lenti baya kini ke projek on pendap no hapok ka hendriu benai naduk ka tarik bayo ka work order. Ka Indian Meteorological Department kelapan mek ka red alert nang kabenta ka jinglong jingman ka suin bening ka bala sapriang keleng-keleng nang kabenta ki kat tu ka ni ki district ha keleng ka jela Meghalaya kini ki saupu prakenta ki bansawan. Lakmi lenti ulabba ubajur ha East Garo Hills, West Khasi Hills, Southwest Khasi Hills, East Khasi Hills, East but West Giant Hills ha kini ki arpusau kenta banwan. Kat balak mi lenti ka orange alert ringkat bau slap ubajur haki district ki bedang sa jong ke jela. Ka jing penia day ba ka jing persang jong kari hapok ke sarkar India ba ka jing itrelang bat ki district repair ka Krishi Vigyan Kendra jong ka Eastern West Khasi Hills ba ka Riboy district ne kasngi la penlong ka Viksit Krishi Sun Club Abhiyan campaign ka bakhat arsngi. Kani ka jing elap kabansa penlong naduk ka arp kendai terik ujemang haduk ka khat ar terik ujeliu 8,000 ketemu banwan ra ke jing dai hapedeng ke jingwat benia ka rep karyang bat ki rukom rep ki bakinong rep ki jule man kapor ling ba kani ke jing lap kan kentiu ke jing pensu thu syapang ki mat ki babun jat ki bakongsan ha ka rep karyang kat kum kejuk ka baminta ka limpung jing leka jong ki school jong snem 8,000 ka balaiski bela penlong dekai office jong ka district sports kelas dang hne ke singi hatura hakani ke limpung lawan benishim bentara kumba sans pa ngut ki khna na ki khatnyo tli ki school na ka thain tura ki bena khon ha ki sanjat ki jing lekai ka thong jong ke limpung ka long ban kintiu ki sap ye lekai ka than da ka ba ailat ki khna pule ban kintiu ka sap jong ki ban yo la benishim benta ki kerdan ki bakham halor Nandang ne pek ke jinglong jaman ke sim deng hatura ka jing kreat ka long 8 degree Celsius ba ka jing shit ka long 8 degree Celsius ka jing skam ka hau ka long prapusana ka shispa ka jing hap slap ka long 0.3 millimeter haba pai pat shalong ba shalong ka jing kreat ka long 0.9 degree Celsius ba ka jing shit ka long 8 degree Celsius ka jing skam ka hau ka long kandai pulai na ka shispa ka jing hap slap ka long 0.1 millimeter kat bahajawai ka jing kreat ka long 0 degree Celsius ba ka jing shit ka long 8 degree Celsius Kajing sengem kau hau kalong kendai pun riu na kashispa. Kajing hap slap kalong arpu pon henriu milimeter. Lakmi lenti bakan hap slap hatura. Kat bah shelong bat jawai kan don kajing hap slap kabajur. Suban pois bukut jang tup kubon biang sesi ni kimat bakongsan. Kathan cetai la mingi kalong kumkan lenong betingshan ha kajing kiu syukrang ke India ong mudi. Terwa ke Meghalaya bantal ke High Level Committee bene khoni ke jing jabo ashilinter ke khapot Assam Meghalaya. Kem kinhun ki pulit yo brio bele klamapor ke khana school hashlong bele jingmut ke Child Rights Commission ya ke jingskan ki khana ki school. Pada kenduk ki MP ka Indore, ki officer ke jela ban kami benia halor ke jingwat ki shijur hasora,
Kularu Menteri Rangba Kejela ban ai ke Jingkushan ke Bupura. Ti perlu ketung lapoi sebukut jang tuk kubor jingin ta ke janmit. Hadu binti syam yang berpila syai ke singi. Kublai pi baro.